India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Uwei u nongrep ba dang 36 snem ka rta u la duh eh ïa la ka jingim hadien ka jingshah pathar im im peit peit ha u khla ha kawei ka nongrit kaba hap ha ka Beed District ka ha Maharashtra. Kam ka tnat pulit, kane ka jingjia ka la jia ha ki bynta ka Vadi Darewadi area ha ka Ashti Tehsil ha ka sngi U Blei ha ka por ba utei u lanot u dang ïalam ïa ki jingri jingdup ban pynbam phlang. U Rajendra Vishwanath Kulhar uba dei na ka shnong Vavi u la leit sha katei ka jaka ba la long kper ban pynbam phlang ïa ki jingri jingdup, pynban sngewsih u la khlem wan phai ïing shuh. Mar shu bna ba dei na ka daw ka jingshah pynïap ha u khla, ki nongshong shnong da ka jingbyntar ki la ïa mih paidbah bad pyntip ruh sha ka tnat khlaw bad ki la wad ban ïoh pynïap ïa utei u khla. Ïa ka met u Gohar ba sah sa tang shiteng la lap na kawei ka jaka bad hangne la ithuh shai ba u shah pynïap dusmon ha u khla, ong u officer ka tnat khlaw u Amol Munde. Kumta na ka liang ki pulit bad ka tnat khlaw ka la kyntu jur ïa ki paidbah ba kim dei ban shlan ban shong khlaw ha ka por mynsngi ne haba marwei na ka ïing ka tnat khlaw ka la pynbna ba kan pynbiang noh ïa ki bor pahara nangne la ka dei mynmiet ne mynsngi.